Mendag arpu praterik unaiwing arjara arpusan, Kajaintia National Council Central Executive Committee belalam khmat da Presiden Ba Sambor Milingdo. Ringkat kidukhan kalalet ban ujor shu Deputy Commissioner ke East Jaintia Hills u Shivansh Awasthi, ban pirsha ya ke jingthmu jong ke Shri Cement Limited, ban pinlong ya ke Integrated Cement Plan hashnong daistong. Ka JNC ka ong ba ka jaka ba ka company ka kadaw, haka environmental impact assessment kadai ka jaka ka balathit behind ubriu shimen, u Bharat Sharma na utrai jaka u Sirpailen Suklan. Ka seng ka kadaw ba ka ni ka jingkhayi, ka pinkhen ya ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act ka khandai spa inyopuwe, ka ba khang ya ka jingpin kala jaka klem ka jingbit na kibor ba daypen, bat na ka ADC. U Presiden ka seng ulo ong ba ka JNC, ka kintai ru ya ki jingkular aikam, jong ka Shri Simen, namar ka than ka don buon ki jaka rem, bat ki pat ba kem don jinghikai lani lat kamay ki ba paka. Ka seng ka ong banadu usnem arhajar arpusaw, lingba ka Save Jaintia Mission, kala dawai ka sorkar bantaw ain thongkam thongjam, ka ba thamai bat ban pinmi kilat kamay, ka ba klan neki company, ki ba wan shim jaka hari lom Jaintia. Negasngi nilang yang ka Jaintia National Council, ada ya UHM wa Deputy Commissioner yang ka East Jaintia Hill District. Haden wa ka Meghalaya State Control Pollution Board da pemik ka ka notification. Wadaw ka public hearing yang kani ka MS Sri Shimen. Cetai nong kle. Da i nak yang ka JNC hawa download i kini ki kod kisla yang kini ki company ki wada buat gi ha website yang ka Pollution Control Board. Manda study i kini ki kod kisla chemi wato ka jing approach yang kini ka company wa conduct ka public hearing man ga ka waman beain lene ka wa illegal. Ne phakat kam wapat i ka jing yadai the de ka khandau ya ka ta ka thau ke wa mut jusen ya ka company ka yang ki. Da yadai the ha perdi uta u Sarpai Baha Suklan wa uta u Bharat Sharma. Wa represent ya kini ka MS Shri Cement. Kawa penman i ka sen wa lai bo complain na chau DC wa dawa pensenge ya kini ka public hearing to ne daw. Wa kini ki arngut da violate gi ya ka Meghalaya Land Transfer Act. Nibhakat kam ka Meghalaya Land Transfer Act hawa unu utreri muluk lene tribal hawa kwa udaya kitau yang ocha kinan tribal ne benta bosen ya kinu ki company MK mu yo gi ya ka permission na ka government handai hawa pa ya ka jing ya daya the ya kini ka khandau man ga illegal claim kanu ka jing yo bor gi na ka state government te ka wu phla cho hei to wa kini ka yadai the khandau ko yong ki to wa mandapat ye ka te ka komdair kom thet ko yong ki wat urang ba chnong la mem jing tipu udaloi la mem jing tipu wat ka district council la mem jing tipu ya kini ka thau da dai da upa da sakhi da khon te kini hi man ga ki ko pen subaya ka sen te hi kam ka sen da dawai na DC wa ta open sange no mardor ya kini ka public hearing yang kini ka company ne ba ka komle yang kini ka company do yu roj ga yaki ain yang ka sarkar jela te i kam ka JNC kwa i wato pensenge no mardor yakini ka public hearing kau ar ni te kau i de bo jing tho ya chau DC he jing to wa ka wina commission ka yong i ka Save Jaintia Mission we hapo ka ni commission i da dawai na ka state government wato ka te ka reservation policy ne benta kini ki private company ki hapo ka jela Meghalaya ka yong i khnang yo man ga ka jing yo nong ya ki kon kondro yang kini ka jai bru ko yang i yang ka bri hunyo trap henres nyau si ong wa don ne sngi ka sarkar pu am le ga ki halor kini ha kini ki company da wan gi bo kular ikre ya ki treri ki tremuluk yang i henre ka was nyau si ong i da sakhi da kini ki nyau prateli ki cement plant ki uda am chwa po kini ka district ka yang i yoi wato maximum hi ki wo boni ki nong kre to kita ki bru ki wanabar temen tu kini ki company kular ikre gi ya kini ki nong chong chunong tesnyau thoi wa ka chunong dai stong le ne ka chunong nong ka elaka nong khle waro kubi dang man go ka elaka ka wadang duna ki khna ki yong ka ki wada pura puthi ta kijing terwaki yang kini ki company to do ya ki tre chunong dan him to ya ki nong chong chunong yang ka jela waro kubi ta kini hi man go kijing penbet yau pai ba ta i kwa i da ka sarkar sakhiat kwa go wan ra kijing mento ya ki kon ro chna chwa ya ki ain hotel lakam ya kini ki company to MG ka memorandum of understanding ham to de haperti ka chunong
wagi ni ki company hende to am ga perti ke government wagi ni ke company kenang wa in future la di kini ki company violate ki kini ki anyang ke sarkar ye wa pilih ki cedo cha high court ne cha kinu ki bor ki wahala rekam man kata ke agreement ki yang ki am godo wa ki chnang wa ki ilaka ta kini ki agreement mem man go ko strong hado kata te ne tai da wi kwa wa ke state government to wanra ko ya ka an wa u yo jing mentai ki kontrol yang kini ke jai bru yang ini bahas now thoi wa yo kra sarkar man go wasuk ta sao thoi la ke jing wan yang kini company ami ke jing yo nong am ke jing do nong ta ikam ke sen kwa wa tom hoi uman go ke jing do nong ta kawa le kawa yo dang hakini ki sngi ki wadadap dang nin kinong chong chnong yang kedai stong da percha gi ya kini ke jing NOC yang new wa ha chnong ya kini ke company hedging sekiat kat ek company NOC MKam wa chnong le ora chwa hakador bar chnong ta ka yi ka was pau chalak kat ta pitit yoi wata ha chnong da violate or da override yu lende da yajlat yu ya kador bar chnong ta kani la man ga ki ka man percha ya ka ain yang ka district council ka wa chocho le ka elka nong khle hi man go ko wi ne ka elka ka wa ki bru dang chnong ha kita ka thau dang man gi kinong rep telada kini ki company one gi kita ki chnong da ta ga ya ka rep karyang ka yong ki tenete dau kam kerjaan sikwa wa udisi open sengak mardoru ya kini ke public hearing dah ke jingi kelam ko yang wa udisi da ka asuran wa to da kelamu wa ki bor ki wahalor khamtam wa chief secretary wa ki wa to sabu kelamu ada ni te dau chimgi ya ka rai ko wateng wat udisi le pediang wa to ke jingle yang kini ke company man go ko wa bean te kam ke sengkwa ya ka sarkar wa shim action ga ya kini ki bru ki wa yo right ya ka anyong ka sarkar jela ka yang ile da ela di kam ni Muslim de ki witawan ki company le daw yorot gi ya ki an ki wada am lupa hapo kani ka state ka yong ite kam ka sen le da ka sarkar hi wamle ka ki helor kani imban se habi ulai kat kam kaluti ka yong wo punman ye ki jingi ki wa pher kat kam wa cha ka constitution of India kam ki nong chong chong yang kari India